Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ki nonghelam ka hanyo trap yodo association hane ka sngi kala leji kendo ya ka deputy commissioner jong ka es ka sales district ka kong isawan dalaudu ban pensngau halor ki jinge ki ba ki ya kendo habai dai bat kador kamur habai kran bat unong sanhima hadin baladep ka jinge kendo ya ka deputy commissioner u health and sanitation secretary ba William Kongset ulaong ba ka kanhun kalai kendo ya ka deputy commissioner ban pensngau halor ka jingsim kabu jong ki nong die shu ulaong ru ba nakaliang jong ka deputy commissioner kalakular ban chimkhia halor ka ni bat ban lej jurep ya ki dukan la ki dai ki wholesaler ne ki retailer bat kalabtharu ba kini ki dukan ki dai ban bu ya ka dor ka mor jong ki mar ki mata knang ba ki nong di nong thet kin tep bat kin laj na ki jing e nang ni shakmat te ka jingwan kendu jongi mentai disi ngidap dak ju somu ya yai nomor ba ila ong ba in simkia na menta ka jingkeu dor jong kamar mata bat ila ai ka assurance ru ba in simkia be in simkia abe dei bat ba hedei ba ban lej ban check ya ki retailer ki wholesaler kumnu ba in bu ekaki priceless kanang ba kinang wan thet nang wan pet na yudo kinum sim jinge chu na dien nang ni sakmal bat kin yo da kata kador ya ka ba ka ko government kala bu te bat nga nakaliang jong aruk health and sanitation secretary jong seng nga yai ban nang sisen ba habidai ba kadika pandemic menta ba ngakun tujur ya borok na wan thet na wan pet hayo do ba sofa bakin simkia dalade yalade bakin num apthan ya kai bakan dawan kunto kata government bale ya kan ni le ya katai namar nakapor sakapor ka government kala ai ya ki kala ai ka awareness ki protokol kumno ban yada yalade nakiniki dauni khyang jingpang tementa kumangaru nakaliang jonga nga kuntujur ba smobha ba borok ki bawan hayudo ki bon thet wan pet lanik ba song dukan bakin simkhya dalade elde bakin ri kun sumar bakin laj nakanika khyang jempang khanang namar kumbajuang kastien ba kajingeda khambha ban ya kajing sumal te tangta